Hello paralok, mynta nga don bad u brother Matbiang, ba phi sa ithuh ha. I nongrwai, nongtem, u nong mix. Na ka jingaiei ka jong U Blei. Wan na Shillong, te wan leh ki project jong u shane. Te sngew U Blei ba ïoh ïakynduh kumne. Yes, amen. Matbiang, phi, kaei phi don ban ong na bynta ka Taiwan? Kaei phi Nga itynnad palat ïa ka jinglong discipline ki briew. Te ïa ka don sa ka bynta jong ngi ka dei ban duwai pat na bynta jong ki ruh. Ba kin mad ïa U Trai mo. Kata hi. Te kumta phi ïohsngew na ka jingkren na u Matbiang. Te sa kynmaw lem ïa ka jingduwai ïa i, ïa ki kam ki jong i. Bad kumjuh ruh kynmaw ïa ki Taiwan, nong Taiwan, duwai. Ba kumba ngi tip long 100% ki Khristan ba ithuh ïa U Blei. Te duwai, I press in. Tang ba ïa ngeit ba ka jingkhot jong U Blei ïa ngi shane ban trei, ban volunteer. Ngi ngeit ba u don kaei kaei, ngi ngeit ba ka revival kan don ha kane ka ri. Amen. See you.